Atuh, biasa kumno, ba iba MAYBORN, inlong MP, jongi barok kawai, lani MDC, jong kono constituency ba Kwah banyeng ma. MAYBORN, pelaju MAYBORN, imi ibet hang ni hang tai, apa social media, apa Instagram, ilong rukum aktor, ilong rukum hikai, ilong rukum politician, sok kai ka, sok ka handsome, iba MAYBORN ma hot ngabi MAYBORn ngidi perlok ba. Dengan persang menkoli MAYBORn hai gitu kat tu katus ni la arsin la persang menkoli tamai bun kampalat tamai la ai nga ka message yang banil ngan sa kole pi mentang bun kampalat what's no ai teng yes thu engarung as thu bai MAYBORn ibun kam mentang forma dia Kwah ban kli pada pi sia ngo bah ban comment bat kumjuru lada pi Kwah bani i MAYBORn ba inlong kumta i MDC la ne i MP ma di ngo bah ban ya pek ya kini ke video haduk ban dekut rumah. Ya, sipek ni video dulu dekut buat naik klik, ban like, ban subscribe dulu kita iba pek thamai. Lu sok mau dulu ku Malaysia jar ku flap pek biang. Ya kini ke video jong ibanil te filaya so ke jing ai jing keren jong ibanil ban Ahmad batang kan dia bersyuta makon tuk tak makon latem tu tak makon tang mulu malah. Dia hoi, dia so bangala keren kat tu lihat dia hoi iba MAYBORn haka handsome haka bahabriu haka dai politician haka dai no hikai haka dai no yosat dan mentah riru all in one manu badan all in one usok khmoru udah ni kum tai na hoi dia hoi iba MAYBORn ini sengap ya ka jingkeren jing i ka ba melung hama hoi natip piap support bhai iba MAYBORn piap support pi ai men siam ngai i kudu si iba MAYBORn dengan next camp ba pin perkat ba next pile you ba MAYBORn lani pila ban kuma pi ong ma pila ban yang MDC lani MP lani long pihak ya consult sha pen ya keren sha ba kitisia ki bade ki bahe jong ka parti jong pi ma jong ka VPP ma hoi baru ska tu ngelayu i ke politics kalong very dynamic ke politics kalong pisia pia ngapek kai ki viewers jong ha kan ko pisia ki nong pek ki ba e jong ma ngai ipia download hapo ki video jong kini ki politik jong ki video jong politics ki ike brok hat ma takada nga Kwah ban ra ip shek kani ka video ru syapi siaru panya snap ya ka jingkren jong iba MAYBORn bakum juru hot yang ha ki judan ngandaya chini stay ki jong baknil pidon kinong kersan ki supporter jong fi hapo YouTube ki barat ba ibarat ba ki badai di kenangan da petang ka live stream lu ngandai ki pat ba kin da haya pi kin da snu tanak haya pi ma balai pin persang nok bening ya ke MDC la sim snam kan ki oi ram ta dia ka ngong ani MDC te ka dei ka ke ba ba MDC nomor balai pi hap tip lut phang kem ki ki 6 schedule te ubri nyu tram ki jaka puta kem ki borderline area kem ki wei ma kalong very kajenjar ba ni ma hoi ngalaktif ngada knowledge jong kita ngatip dari kita teh ngan sai pet ya ke benjah dien lada badai bentau la thau ngam thau ra kat ba penya ublei na luar ma te hoi kampen slam ngin ya pet kaya kan di video jong iba MAYBORn iba keren iba sengau tenat adu kata-kata vote biu pra panwanda jingkala MGE bahaya ngin yalap election bangin ong vote ya kan ka parti ne ya kan ka parti ngong vote ya ka parti la jong ela da pipet iki jingkran jo kiwei plek yang vote ya kan ya parti ne vote ya to parti kata pi kadi ke ba kilaram ik election baladang ipoi syakmat ke ka benta ka bangi syam ba ngi ong bangen ya chakmat kumno menta kan wan sakni ka MDC elections bat kan wan ru ka MP elections halapan sngo ba ngadon kata jing ang nut ba ngan ha ka MP elections but let's go MAYBORn hatu pi support na mi ba MAYBORn ba nyang ya ke MP election ani ke MP election in long in represent nang ni syati support Delhi pi support na mi ani baro khoi pin yo boot le ke MP ma te tani sai pet dan bok bi MAYBORn yo ya kata tiket ban yo yang kan namar ngi don kam ya unong yesat dai ban lech Delhi ban lech Lok Sabha bat haba pitep bat ngidan kamru yo ubrio ubanang samla ubanang bastat ubatip lut ikini ki kam banya keren banya selok stage sport Delhi nomor ba ngidan kam mentai ki youth ma ya ki youth ki samla kam tamakan ni politics nga Kwah bagi youth rukin stang banya mi ba te bagi nong job ya ke MLA MDC rukin bun bebede ki youth te tang nakani kan kala ban kala kastit jungi bro hot kala ban kala nomor ba ki youth fitep hi ki pe kham tre storm kham start kham nang kila long
long ya kan ni ka generation menta kila khamyat ba te ban penyat ya kam ya ke berhot ki youth ki ki wei menta ma kum iba me bon tang de youth iba me bon ru te ho dan bok ma bok ladang ile chuluk sabha ngidon kam nong ya saj om tang haka English hindre haka Hindi ru ka ju dai ngidon kam nong ya saj ban pen sngau menta ladang i ong ba balai kini ki wei ki politician saduk menta hapo jong ka yeng dorbar thawa yang tia lok sabha kim jukran phang kini ki each schedule kim jukran phang ki ILPA namar ki represent da kini ki national party kadai haba ki kumba ong ma ki age review kum talong kum tu kum child marriage ki ta kan lani ki labor badang trade dang khana kum tam ta te good iwan ra ki topic ki basu tanat ma kum ya ka ILP ke ru bro khat ma hon represent da ki national party ki objective jungki ka thong jungki ka debet kumno baken ya ha bat kita ki objectives ne ki points ne ki kata ka thong jong ka national party dai kam ya ha kata ka thong jong ka ni ka indigenous party lani ka regional party hon bon ki sngo thu bakla ki ong ola da let na ka VPP ne la da let na ka way regional party shathi kam dan jing men toy dai ki bakla shibune namal la pen sngo thu bakla ti ha kata nurem nga sngo bangan pen sngo ru ba don kata ka jing tumu bangan yeng ya ka MP elections hendeng in hab bangen yes konsal lang but kani ki he jong kani ka party jungi ke ka ba kisngo ke ka ba kisem kata karai but nganget ba karai ka ba kisem kan long karai ka ba bhatam naman takari ba ka chat benrio te wat ya ka MDC elections ru ngem pala ben ong em nganum tre ban yeng namar ki labun ki breu ki bawan si yeng sistem jungi ru ki lakarpat ki ong bangidon kam ki nong yesaj ki thai imibon in the yang MDC la ne ka MP ke ka ba guarantee ba in job ba sko ba ban yo comment ma ke ka ba guarantee ba in job ba hangate nga ong MP kan long jing khun ka ba itanan MDC te in job ba pre MDC te in job ba wan kinong hanga song kan yo my POV yong idon kam kinong yasad ban penbet ya ka kandrum kandam hayo kilawan ke bat kila kerpat ti kita kicing kerpat jungki eru ni haban bu ahmad jong kini ki party leaders bangin ya perkhat ke ka ba bhatam ka bangila panle demen takri bat ka jat ban rewi barok we te hakitai kinong rem ki bat ngiwan ban pensyai ngiwan ban pensungu ru ya ki pat ba hoj bala mentangi iba ngi yo tang south liki seats ha kanika MLA elections assembly elections handrai kumba PE kini ki parti riolum jungi baro kilashat kala yangi lajno ka VPP bat ka VPP menta ka syong ha kaliang persya kam tre ban yasno lang bat kini ki wei pat ki parti ka VPP ka yang be kanong rem bakan wanra ya kata ka politics ka bakhut ka basuba ka politics ka ban omdon shu ka jing jakhlia bat ka politics ka ban wanra ya ka jing im na benta jong kari bat ka jat menrewi barok we bat khadu ya gitu ki bele politics jakhlia ki bele politics tang ban pentho bria ada pi continue ban thai bang da yang kum ba ong ki bre kan bagi ju ong yang ba dul beli phep sar na se ka yang MDC ai ma te kum ba ong ka taru kan bang da yang ani bisa tam dan ra ba ni an su tip ra ka ba penyat ban lor phi ka penyat ban lor ka ba pen skau ki pat ba ki ong kum na an snap ya kata le kum kani ka politics pila ban succeed menta ande ko we kasngi pin saleran bat pin saram bat ngin om ailat ya kata ka sneu kasme ani kata ka jing bitu ani kata ki jing shat syukur ka jing lamler bahkan nang yai kharoi ha kanika ri baka jat pandeu jongi tangkata kublai shibun kublai syajar ngo ublain kur khuipi
Kurkulang ya pi ba me bon hot ngila snap ya kata content ju ba me bon ila batai ya ki point sing i ke ka ba i kamat tre kam na menta ba inda yo ban job ya kata ke MP henre ngatip kimat jung i kam dei tang ni kidang bon ba ka ba i hab ya keren hang thi hapo Delhi banya selok ba banya tainia hang thi ma ti hot in nakaliang jonga hi i me bon ko bang fi di perlok jonga perlu jangan kiba ngejit ya keren man kapor nadu mensuana do kasua ba impat mi ira sya kadi perthai ban ban le politics ne ban mi na menta tu ban fight na menta ki no hikai ki ke run adu gitu ki por man sya hingi da ju ya keren te hoi te nakaliang jongaru ngakwa ban ba me bon all the best ya kai linti ka ba phiat menta ma ba me bon te ngangai scam ba pinsa call ya kanang bangin yo keren hiway ki kam ne ki bangan wish good luck e phi nam ta ni ki MDC lan MP ka ba phithung mo phi kum ta kai ma te hoi te bat sa comment ma physiar pa ba kai ka ba phiso ke jingkren jo iba me bon kas phiso ya hap ne phila ban comment ru ba ke ka ba in job suk i me bon ke MDC lan ne ke MP ha kaliang jong ada batai kaliang jong ko ba batai men ne ma te hoi te sai comment ma phisia ko ban page ti ngin sa page pada kata komen ngin sai pulih ta komen pada ma te tak ngani hila poi sebekut jung ni ke video te nomor ba kembang page nga man kapor ngai iba ki viewers yang ki long very active ha kani kalan politics ban page ha kani ka ban page ki news ban page ki te ngarong ko on ra sp khendiat kani ma ndai dadap nang ta back la shai kan semi ko we ke jingrai music video thamai ngin sa zdang bale reaction ngin pen sok mo ina kharwen nobel nadu la shai la shisngi ne ma Cok, tangkan dingin apa sebekut, nangit scampi dan aku buat kebukoi bukya, but yang si kenduk pada. Love you all, sokmo, let's go, bye bye.